Kajing pusan hanay ka por kalong syapang ka nuksa naga briew ka klim. Habaong ka nuksa naga briew ka klim kamut setiaban ong bangiru nganya klim lang. Hanroy ka nuksa bagi pet naga briew kalong. Syapang kajing jong ka hadin bakalaya syambat ujisu. Tung pet syapang ka naga briew. Haga gospel Yohanes kalong nabasaw. Laya tu ingi syapang ka wega briew ya ka tip ya ka kum kanong Samaria. Kani ka briew ka day kablayo bon kitanga. Long baglayo haru sangut kitanga baruta ubakadang syeshong ru uday utanga jong ki briew ang kaktin jong blay. Tong ini pula nak gospel Yohanes kalau nama sar kat bakat briew hadu kat pra. Kong kum ni Jisu uong haka tokhi let kat utanga jong pa. Bata wan shani. Kata ka briew kalau tu bakal ong ngam don tengah. Jisu uong haka phala ong kabadai ngam don tengah. Nabasan ngut ki tengah phala yo beruta bapadan mentaru umlong utengah jong pa. Yakane phala kran kabashisha. Hadin bau Jisu ule kran barkane ka briew. Katto kane por. Pakumta Jisu laong kane ka briew bahkan lekot ya utengah jongka. Bagani ka briew kalau ong yo Jisu bangam don tengah. Baru Jisu ong ini ka briew pala ong ka badai ngam don tengah. Nabasan ki tengah pala yo beruta bapadan mentaru umlong utengah jongpa. Wong ya kane pala keren ka bashisha. Ka peni bagani ka briew kalayo harus sangut kita ki tengah beruta ubakaya syong kaduru uday utanga jongki briew kemut kalalong klim kani ka briew nama kalayo yu utanga jongki briew yu ne syapang kani ka briew hoy kalong ka klim ngalaban ong kalong ka briew ka pop penban haba kali syam bat ujisu kalale ya ka e ka crow bat ka hatam bat kata kalong bakalamare shalashnong banyatu iki briew syapang ujisu ban khot bat weri ki bikin wan ban yasham bat ujisu ha kata jaga ke udon bikin wan ban sngap ban syak skor ke e ke ujisu kran bat haba kini ki parsnong jengka klia wan bat klia syam bat ujisu wi kitien joblai ka ong kini baro kilanget ba ujisu ulong utau Chris lane utau Messiah. Pilawan syam naga dekat ke apu pra, hadu laipau, bat kum juru dekat ke laip kondai, hadu saupu ar. Hak dekat ke apu pra hadu laipau ngan pule ke ongkum ni. Onda kum ta kata ke briew kala ino ialah ukyu bat kala letno syak kata snong, bat ke ong hakirang ba to ale to kmi ya briew ubale to hanga. Ya ki e baro kat ke bangalale uni ulong na utau Chris namar kata klia mino anak tak snong bat klia wan hau abagan ke briew kala lech snong ban khot e ti parsnong jengka banya tu yaki bodon utau briew ble kran bat ka kong to wan ban kmi ulong na utau Chris kumta ti briew baro na tak snong klia mare Kliawan syak taka jaka ke bau Jisu udon. Bat haba kliawan syak taka jaka ba klia syam badu Jisu klia sngap syak skor ke jingkai ke jong u. Komta kini ke briew kila nget ong ka ktir ke jong play. Tungin pulai dekat balai kondai tu saupu ar ka ong pat komne. Te shibon na kinong Samaria na taka snong kila nget ha u namar ka jing ong jong ka taka briew. Kabala ong skam ule tu anga iki e baro kat ki bangalale. Han yu i kabasngutan at kalong basibon na kita kinong Samaria na katagasnong kilangit hao. Ka Bible ka ong kilangit na marka jing ong jong kataka briew. Kumumot na marka jing pla jong kanika briew kabaglim kabagpop. Basisyo kat kabasaw po ka ong kumne. Namar kata man ba kita kinong Samaria klia wan hau klia kerpat yau banyak sabat ki te ula sa hang ta arsngi khat sau phuwei ke sngutana shushu ko ong
Te kambun syuk kilangit namar kaktin jong uhi. Ha kata ka briew te klia ong. Mentangi nget om namar kata ka jing ong jong pasyu. Naba ngiliyo sngau mangi hi ya u. Bat ngia tep ba une ulong shisha u Chris. Unong penem jong ka pertai. Langba ka jing pla jong kene ka nong Samaria. Kene ka briew ka pop, kene ka briew ka klim. Kini kena Samaria kila yo ban ngai yo Jisu. Ban ngai bulong utau Chris, ban ngai bulong utau nong pen jong ka pertai. Ta galong ke ke songotenat. Para lo be kene ka briew kila syam ban Jisu tang ta minit ngalaban ong. Hanrei kila la ban job iki parasno jong ka baro show Jisu. Ka jingkeli kawan syangi pat manta kat no sngi. Kat no benai ba kat no senam ngilia syam bat Jisu haga jing jongi. Hato ngila lech salashnong syagi para marjan marpa banya lap yaki spang Jisu kumbalong kane ka kantai. Hato ngila job yano show Jisu. Ladang impat le kala day ka por bengin bud ka Nuksa na ka briew. Ka klim bat ka pop. Bat ban stang banya lap. Bat ban job yaki wepat sya utrai. Kwa ru bengin tep habang yalap ikiway yala de rungin kan mau bagi briew ki bom yalap ikiway yala de ru kin terkhong kinam man sim satya kumta idon kamban bod ikan Nuksa na ka briew na ka kantai ban yalap yu Jisu shwe pat knang makiway kin yo bat yala de ru ngin Kini jublay nagsitim na kong Timothy la nabasar kat riyo ko ang toso march pang ilade bat yala ka hikay do man yay ne hakine ki namar habale ye kane man pen yalade bat igita kabiyo sngaw yame kan apostol Paul kun tuyo Timothy wang to man yay ne hakine ki kamu to man yay ne hatak jingalap ye ki way pat hatak hikay ye ki way pat wang haba mele ye kane mut haba may yalap ikiway men pen yalade bat ikita kibiyo sngaw yame kan kumbalong kane ka kantai kanong Samaria ka briew ka klim ka briew ka pop haba kala yasham bat Jisu kala lej ban yalap ikiway pat kumtang yu kiway pat kilayo iga chipen ka jong try bat makaru ngangay kalayo iga chipen ka jong try kumta ka jing khat namta jong way piway kalong tongin bod ikan Nuksa na ka kantai ka briew ka pop ka briew ka klim reba kala syam bar Jisu kala yang jot bat kala yalap ikiway pat bayu ka bon ba ki briew kala yo ikan jipen lang ba ka yalap ka jongka ai bangiru yang jot bat ngin yalap ikiway pat baki weru kin yo ya ka jipen kumangi kala yo ya ka jipen bat nga tuai ba ublay un ai pikit ngaye percaya bon ajing slon ajing start pila banyak lap ikiway pat kumba kini ka kantai no Samaria kala yalap matoblay un kurku pi paro